Kublai pi baro. Ka Christmas mentau snem te kabelong kublo. Om Syah tang maniat karol ru. Om Syah bam khana Christmas. Om Syah ban le party, om Pak Syah ba ban le jing mane. Om Syah ban le kum ne ni kum tai kbai dei bakal le nem le kum kum ta ter. Uff. Mentau snem te ka Christmas kabom le shisha. Kabom le te kabom le shisha. Hayo ha hat ki breu kum ki blang ki masi. Ki turis ru shisha ki yo ban sang parthai. Kebaya rally nak bentakan ni nak bentakan tai ni kuai pat ki yo lar klem jeng berking setia. Happy bi barayo do ru ki slay de ki breu ki bom ding mas setia. Henry balek Christmas tak kebaya carol balek bam khana pat umlong setia. Imat don covid tang haying mani bat imat uni covid utip mano balek ying mani ne mano bumlen. Mano balek bam khana bat mano balek sayo. Dalek tilale shisha. Kini ke baro kini jikit tho jong bon ba ki breu kiba khmilenti ban rakhe ya kan Christmas mentau snem. Handai namar badang posted palan uni covid-19 la par king lut narong shadong ya ki badai bakale nem le rakom. Te klem kini ke baro ki bangi jule man lo snem. Karakhe Christmas jongi mentau snem kan dei ke bakumno. Ho nyu I bani semru ba keleng ke perthai. Ban rakhe karong phong perthai la syalut wat apa dengan jing kostet jong new covid-19 ru. Handai ke jing rakhe ya ki bakenja men sempat la jan par king lut baro. Handai la kumno. Ni hapat hi ban yada la de new covid-19. Wala kataru nimdei par ban knyum ya kini ke jing mana ba khangengi ban rakhe Christmas ya ki bana sabar. Kum ka diet karol ke jing bam khana. Nama Christmas kadai ka ayom jong jikemen happening ke jing sosi. Kajing syai happening kajing dum, kajing suk happening kajing jenjar, makanya kesengi jong kajing im themai jongi haki ki basyapo kamen sem jongi. Lem da kupta Christmas jongi kalong kuba julom malau snem kata kamut ngira ke ya ka tang haki ki bakan jado bakan ja perthai mani klet pat ya kajing kordo jong ka na kupta kajing krek bakan ja men sem jongi. Balai don bon ki bakanyum namar na kabenta jongki ka Christmas kamut late chat karol lay bam khana lay kendo prolog but enjoyment haki ek basabar klem perwapat bagi de banduai balik mas bagi don shiren jan ki pop ki de ban kelak bamut ka Christmas klem ka karol klem ka bam khana klem ka lek kemen lek smu baru ka de ka Christmas ka pen kan mau ngi ka jing wan long breu jung khonu blai klem kini ki ek long rong phong nasabar Christmas jongi mentau snem kalong thik kuma Christmas ban kong tam hakba yaw khulu Yesu lakha hakasem masih sem kulai hakajing kriat jong kasun meneng hapre kajing phat kra jong Maria Joseph na kajing transnam jong Herod hapre kajing duk kajing kantai kajing tekan ba kajing jenjar kiba khulung Yesu ke Maria Joseph kia kendo lengba kum kini ke baro kiba pen kendo mo seng jinget jongi. Ini men compare ikan ne jing lek kemen Christmas jongi bar kasih kha jong Yesu kasih jong kajing petli yala de kasih jong jing len la de kasih jong kajing kemen nak benta ki wei kasih jong kajing kendo padu blai baros kita kajing rakhe Christmas jongi ke perkhat jing mod yangi kuno ban airong airup e kayeng kasam jongi kuno ban decorate ya kayeng kasam ban ke krip kano man pelut pesep nak benta Christmas kuno ban yo lek bibi man the jan ki bai tenat kumno ban krek nak bentak bam khana kilok kijor kumno ban le party haying asem kumno ban le kumne ni le kumtai hendrai duna ke perkhat bahakane Christmas ba kumno ngan persang ban im hakaji im sem ban im bhano ban yesuk no ban map no ekito bang pasosi ban let mas no ban plano ila kipop khanang mangan yo pedang ke benu ba khoi ban lum sing hisem ban duai lang kumta terter Kekristal memberim nado live pesan edi hado live sepakat edi kira ke ya kasih kha jong Yesu hapani kajing ting yo siapa niap hari paraju hakato kapor nang tahus em nero para kui par kis em Roman Henry habangi pekpat ya kajing im sem par kajing net jongki kilong shisha ki baslur wat hapani kajing siapa niap ru om tangumta nagi por hakiri baper ya Kristan om sya tang banduai hakayeng kasem jongkiru Henry hakum kini kipor kajing imesem juki ka klaim habakum ta ya ka pat ngia khnyum baro koi ka perthai ka kendo ka ju ka jing he Henry Chris Jisun pertama ke baro
to ai bakan ne jing rakhe Christmas dungi kalong nang kong nak banta ka jing imsem dungi walada la khang bania carol ru ngin ruai carol hakayin ka sem la jong namar kan wanra ka jing kemen ka jing sup ka jing teli walada om parsha malik mas pai ba shaying maniru ngin persyang kat bala ban poi kloi shaying mane balada omla mele kum taru ngin simenta online mas online novena ban kum ta terter kat no lele ka jing sotinat lada shi hisem isimenta ha ka jing duai ka online mas ba ka novena Maka no lele kiji so shop na sem ada krui hayeng asem ni ruai kiji ruai carol ne kiji ruai Christmas. Ka Christmas mentaus nem kadai ka Christmas shi hisem. Hatu kayeng kasem dungi kalong kepada krek deng yu Yesu. Ngai ku beli Christmas masuk epi baro. Tu beli kerku kedo epi manu ai epi kajing e jugu. Kan ya ro Yesu Kristus